Kynrad, na ka bynta kane ka sngi kaba u la pynïoh pat sa shisien ha ngi. Kane ka dei ka sngi kaba thymmai. Bad kum ki nongïalam jong ka party, da shisha ngi long kumne kumba ngi long. Dei namar ha kaba kum ka party bad kum ki nongïalam jong ka party, naduh ba ngi sdang ïa kane ka party bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, ngi sngewthuh ba ka bor kaba rieh ïa ngi kum ki nongïalam bad ka party hi ka dei namar U Blei uba ngi shaniah, uba la ïalam ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi haduh kane ka por ka mynta. I Bah Man, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por, i Bah Shem, iba la ai ki ktien liang na ka bynta ki nongïalam jong ka State Executive Committee kiba don hangne, naduh i President Rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, Doctor Karachen, i Bah Bright, i Bah Cross, Bah Shanbor Rymbai, Kong Aibandap, i Kong Deiti, i Kong Kineta, Bah Kit David, i Pher bad kiwei kiwei de kiba wan nangtei na Shillong. Khublei shibun Bah Shem ïa ki ktien pdiang ka jong phi, ka kynthup ruh ïa nga. Khublei shibun ïa ki ktien pdiang ka jong phi na ka bynta ki paidbah ba ïeit kiba la wan ha kane ka por ban wan sha kane ka jingïalang kaba ma ngi kum ki nongïalam jong ka party ngi sngew ba ka long kaba dei ban wan biang sha u paidbah ïa ka ban ai ka jingkhublei na ka bynta ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MP election kaba la dep. Ba ngi ju ong ïa kane kawei, hooid ngi la buh ïa ka jingshaniah ha U Blei ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ban rung sha kane ka jylli jong ka kam saiñ hima sima kum ka party kaba thymmai, kaba don ha ka ïa kine ki jingïaid jaka, ki nongrim pyrthei kiba ngi don, kiba da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia naduh ba ngi sdang ïa kane ka party ha ka 19 tarik jong u bnai ba 11 jong u snem 2021. Hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ryngkat bad tang khyndiat ngut ki rangbah kiba don ïa kajuh ka jingsngewkhia na ka bynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ka jong ngi, na ka bynta kane ka mariang sawdong sawkun kaba U Blei u la buh ha ngi ïa ka ban peit ban khmih, ïa ka ban sumar, ban synshar halor ki jingpynlong ki jong U Blei ïa kita kiba don sawdong jong ngi, ki bym don ka shyntur ïa ka ban ud, ïa ka ban rynïar. Kum ki nongïalam ngi don shisha kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka jingkitkhlieh ïa ka bynta na ka bynta ka lashai. Hynrei ngi sngewthuh kane kawei, hooid ngi la buh ïa ka jingshaniah ha U Blei bad kumto ngi la leit naduh ba ngi sdang ïa ka party ban leit sha ka jaitbynriew ban kren, ban pynshai, ban pynsngewthuh. Hynrei ngi sngewthuh ruh ïa kane kawei ka jingshisha ba U Blei hi ruh un ym lah ïa ka ban pynbor ïano ïano. Lymda u paidbah u don ïa kata ka jingsngewthuh, lymda u paidbah u sngewthuh ba ma ki ruh ki donkam ïa ka ban leh ei. Ngi la mih kum ka party ban shim ïa ka sienjam ban leh ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi la wan kumto sha phi ki paidbah bad kaba sngew ban ainguh ïa phi ki paidbah ba ïeit ka long ba ha kata ka jingpyrshang ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba dang 3 snem duna, kaba ngi la pyrshang ban leit kylleng sawdong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa ka ban pynshai pynsngewthuh sha ki paidbah kiba ïeit ïa ka jingdonkam ïa ka ban ïaid ïa ka lynti kaba thymmai, ka lynti kaba don ha ka ïa kata ka jingïohi jngai. Namar kum ki nongïalam jong ka party ngi sngewthuh shai kdar ba balei ba ka ri ka jong ngi, balei ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka hiar ba ka troiñ haduh katne katne. Ngi shem kawei na ki daw ba hi ka long ba hadien 50 tylli ki snem jong ka jingïaid lynti, ngi la ïaid ïa ka jingïaid lynti kaba ngim tip shano ba ngin poi. Namar ba ngim shym don ïa kata ka jingïohi jngai. Bad kumba ong Solomon, ka ri ba ka jaitbynriew ka bym don ka jingïohi jngai kan sa shu jah rngai. Kum ki nongïalam ngim kwah ba ngin ïohi kein ba ka jaitbynriew, ba kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba U Blei u la kyrkhu ha kiba bun bah ki liang, ngim kwah ba kan shu jah rngai tang hapoh 50 snem. Dei namar kata ka daw ngi sdang ïa ka party ryngkat bad kata ka jingïohi jngai ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ryngkat bad kita ki nongrim pyrthei kiba skhem, kaba ngi sngewthuh ba ki nongrim briew lah ban ong ki la fail ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ki nongrim briew ki la fail ïa ka mariang sawdong sawkun. Ki nongrim briew ki la fail na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti. Namar balei? Haba ngi shim ïa ki nongrim briew bunsien, ki hap ban kylla katkum ki jingkylla jong ka juk. Hynrei ki nongrim Blei te ki ïaineh bymjukut. Ki nongrim Blei kaba ka party ka kren ka long ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba lait na kaba bamsap, ka synshar khadar kabym peit sha ïing khmat ïano ïano, ka synshar khadar kaba don ha ka ïa kata ka jingkitkhlieh bad kabym leh jubor ïano ïano. Kata ka dei ka nongrim Blei ha kaba ïadei bad ka synshar khadar kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam kyrkieh kyrkieh ha kaba kum kine ki sngi ki por mynta, na ka bynta ban ai ka lawei kaba shngaiñ ïa ki longdien mandien ka jong ngi. Bad kumta ngi la leit sha phi, ngi la wan sha phi ki paidbah. Naduh ka por ba ngi lap ïa ka election MLA, ngi ïakren ïa kajuh sha kajuh. Bad kaba sngewtynnat ka long, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, kane ka jingpynsawa ka jong ngi ïa kine ki kyntien ka jong ngi kiba shong smai shong rupa, kiba don ka nongrim kaba skhem. Namar kine ki nongrim Blei kiba ngi kren, kiba sngew ban ainguh ïa phi ki paidbah ba phi kat nang ïaid ki sngi ki por phi la sngewthuh ba kaei kaba ngi kren ka long shisha kaba donkam bad kaba long shisha kaba kyrkieh kyrkieh kaba ngin bud bad ngin pdiang. Bad kumta ha kane ka MP election phi la pynskhem shisha ïa kata ba kaei kaba ka VPP ka don ban kren, kaei kaba ka VPP ka angnud ban ïalam ban ïashakmat, ba phi ki paidbah ruh phi la pdiang bad phi la ai shisha ïa kata ka jingkyrshan ha kane ka MP election kaba dang shu dep. Bad kum ka party ngi sngew ba ka long ka dei ka akor ka jong ngi ba ngin wan sha phi ki paidbah ban ong khublei shibun eh ïa kane ka jingkyrshan ka jong phi, kaba phi kyrshan ïa ngi kum ki nongïalam jong ka party, kaba phi kyrshan ïa ka party kaba long ka jong phi kum ki paidbah. Namar kaei kaba ngi leh mynta kam dei ba ngi leh tang na ka bynta ïa lade, hynrei ngi leh na ka bynta ka lashai bad ka lashisngi. Bad kumta ngi wan ha kane ka por ban ong khublei shibun kum ki paidbah ïa ka jingkyrshan ka jong phi, phi kiba shong hangne, kiba wan na kane ka dong ka thaiñ jong ka Pynursla constituency, bad ma phi kiba shong hangto, wat ha kane ka sngi kaba shit, hynrei phi la kloi ban wan ban sngap ïa kine ki kyntien ai khublei ka jong ngi, kiba ngi sngew ban ai khublei ruh ïa kine ki nongkitkam jong ka party kiba don hapoh Pynursla, kiba la trei shitom naduh ka por jong ka MLA election. Hooid, kum ki nongïalam jong ka central body ngim lah ban rung lut sha ki dong ki thaiñ, sha ki kyndong kynshrot jong ka constituency jong phi. Hynrei ngi sngew ban ai khublei na ka liang jong nga bad na ka liang ki nongïalam jong ka party, ka central body, ban ong khublei shibun ïa kine ki nongïalam kaba ka party ka la jied hangne hapoh Pynursla constituency ban leit ban pynshai sha ki paidbah ïa kita ki nongrim, ïa ka jingïeit jngai ruh ka jong ngi kum ka party. Dei ka jingtrei shitom jong ki kaba un urlong, kaba ai ruh ha ngi ïa kata ka nam jong ka jingjop ha kane ka MP election. Khublei shibun kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba don hangne Pynursla constituency. Ka jingtrei shitom ka jong ki kam shym long kaba lehrain. Nga ïoh ban kheit u soh, u soh jong ka jingjop. Ka jingjop ruh kaba da long ka jingjop kaba da ai ka jingbun, kaba ai ka jingkmen. Namar kat sha ki constituency kaba ngi leit, ki briew ki ong kumno ba kane ka jingïaleh election ha kane ka kynti khamtam MP election, kaba ha ki por ba mynshuwa kam ju don kata ka jing MP election kaban shitrhem kumba long ha kane ka kynti ka mynta. Ka daw ka long ba hadien ba ka Voice of the People Party ka leit ban pynshai sha ki paidbah ïa ka ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa kata ka, ïa ka dor jong ka synshar paidbah bad ïa ka bor jong ka paidbah. Te hadien jong ka jingleit ka jong ka Voice of the People Party sha ki jaka bapher bapher, u paidbah u sdang ban sngewthuh ïa ka dor bad ïa ka bor jong kata ka synshar paidbah. Ha kaba ha ka synshar paidbah ha ka ri India ka bor ka shong ha phi ki paidbah. Bad ha kane ka kynti phi la pyni shisha ha kaba ym don ka bor, ym don ka jingleh donbor kaba lah ban jop ïa phi ki paidbah. Phi la jied da ka mon kaba laitluid. Bad hadien ba phi la jied, hadien ba phi la ïoh ïa ka jingjop kaba phi la jied katba kum ka mon ka jong phi, khlem kum ka party ngim don kata ka rupa ka ksiar ban ai phi. Kaei kaba ngi don ka long tang ban kren ïa ka jingshisha bad ba shisha. Dei ka jingshisha nga sngewbha kaba la pyllait ïa ngi na kita ki rukom pyrkhat kiba rim, na kita ki rukom pyrkhat election kaba ngi la ju ïaid ha ki por ba la dep. Dei ha kane ka kynti kaba ngi i shisha ba pleng haba ngi kren ïa ka jingshisha, ka jingshisha ka don ka bor ha ka ban pyllait. Bad dei namar kata ka daw ngi sngewbha khublei shibun ko ki paidbah ba ïeit kiba la pdiang ïa ka jingshisha bad kiba shim bad pyndonkam ïa kata ka iktiar kum kita ki nongshong shnong jong ka ri India, ki ban pyndonkam hok ïa kata ka iktiar kaba la pynkup ha phi da ka riti synshar jong ka ri India. Ban jied katkum ka mon ka jong phi, ban jied da ka jingsngewthuh, ban jied da ka mon kaba laitluid. Ïa kane ka por nga sngewbha ban ong khublei shibun ïa phi ki paidbah ba ïeit ïa kane ka jingkyrshan ka jong phi na ka liang jong nga bad na ka liang jong ngi kum ka party. Sa kawei kaba ngi don ban ong, kane kawei kaba ka daw kaba ngi pynlong ïa kane ka jingai khublei ka long ha kaba kum ka party kumba ngi ju ong, ka kynmaw ba pynlait ka jingong phai kine ki kyntien ba ko ki paidbah, ka Voice of the People te kan don ha syndah jong phi ki paidbah. Ngim dei ka party kaba wan tang shisien ha ka san snem lane ka party kaba ïakhun tang ïa ka election. Ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba kwah ban ïaid ryngkat ryngkat bad phi paidbah, ban ïakit ban ïabah ïa ki jingeh ki jong phi. Hooid, ngim pat don ha ka bor paidbah mynta. Hynrei ngi ïa pyrshang hi kat i bor ba ngi lah ban ïakren ïa ki jingeh kiba phi phi mang kum ki paidbah, ban kren ïa ki jingeh kiba ka mariang ka ïakynduh, kita kibym don ka shyntur, kibym don khlieh ban kren. Hynrei ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi don ki khmat ba ngi ïohi, ngi don ki shkor kiba ngi sngew, ngi don ki kjat kiba ngi kren sawdong, kaba ngi sngewsih haba peit ïa ka mariang. Mynta nga dang kren bad i Bah Ardent, Bah Ardent ju kren ïa kane. Kawei, bad ha kaba ïadei bad ka jingïama ïa ka mariang sawdong sawkun, ka jingkiew ha ka jingshit ha kine ki sngi ki por. Ha ka sngi Thohdieng nga wan sha kita ki thaiñ Khliehriat sha Bynnihati, kaba sngewsih ban sngap ka long ba hapoh Lumshnong ka jingkiew jong ka jingkhruid hangto Lumshnong ka long kaei kaei kaba kim pat ju mad ha kine ki snem kiba la leit noh. Paidbah ba ïeit, lada ngim leh ei mynta, nga ong lano pat? Lada ym dei ma nga bad ma phi, mano pat? Paidbah ba ïeit, ka por ka dang tang. Ngi wan kum ki paidbah ba ïeit na ka mar kata ka daw ban ïakhot ban ïawer ïa phi ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ka dang dei tang ka jingsdang. Ngi hap ban ïaid ïa ka lynti kaba dang jrong. Ki jingeh kiba bun kiba ngin ïakynduh. Hynrei tang kawei ko ki paidbah, ngam don kano kano ka jingartatien. Ei, kaba la jia ha kane ka MP election, ka jingïatylli ka pynpaw ba ngi lah ban jop ïa ki bor kiba bun. Ka jingïatylli jong ngi kum ka jaitbynriew ha kane ka kynti lyngba ka Voice of the People Party ka pynpaw shai ba ym don ka bor pisa, ym don kawei pat ka bor kaba lah ban jop ïa ngi kum ka jaitbynriew haba ka jaitbynriew ka ïatylli. Nga khot bad nga ïawer ïa phi ko ki paidbah ba ngin ïai bat skhem ïa kane ka jingïalong, ka jingïalong shitylli. Ba ngin jop ïa ki jingeh kiba bun kaba ngi ïakynduh kum ka jaitbynriew. Bad nga artatien ba kan sa poi ka por ba hapoh jong ka jingsynshar jong ka Voice of the People Party, kaba u paidbah mynta kylleng sawdong u thrang bad u angnud. Lada kata ka por kan poi, paidbah, kaba ngi donkam ka long kaba ïaishah. Une u symbai uba ngi la bet, uba long ki kata ka jingïohi jngai jong ka party, kita ki nongrim jong ka party, u dei u symbai uba bha uba ngi la ïa bet. Bad ngan ong ïa phi, u soh uba ngin sa kheit dei hadien katto katne por, ynda ka Voice of the People Party kan ïoh ïa uta u lakam ban synshar. Ngan ong ïa phi, ngam don kano kano ka jingartatien ba dei hangta ba ngin ïohi ïa kata ka synshar kaba kum ka nongrim Blei kaban wan, kaba ngin ïohi ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaban long kata ka jingsynshar kaban ai ka jinghun, kaban ai ka jingkyrmen ïa ki khun ki kti ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, ka jingkyntu na ka liang ka jong nga bad na ka liang jong ngi kum ka party ka long, ïaishah bad ïaineh ha kane ka lynti kaba phi la jied ban ha ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Kumba nga ong, ka lynti kaba rem jngai kaba ngin hap ban ïaid, tangba ka long ka lynti kaba don ha ka ïa kata ka jingïohi jngai. Ngin ym ïalam matlah ïa phi ki paidbah, ngin ïaid hashwa jong phi ban ïalam. Bad ngam don kano kano ka jingartatien ha ryngkat bad U Blei uba ngi la buh ïa ka jingshaniah. U Blei uba la pynpaw ïa kata ka jingdon ryngkat ha kane ka election ban ong, bad U Blei ym don kano kaba eh, ym don kano kano kaba lah. Mano ba lah ban mutdur ka party kaba don tang saw ngut ki MLA ha na ki 36 ki constituency kaba hapoh jong ka Shillong parliamentary seat, ba ngin jop bad ka jingjop kaba la pynshaiñ ïa kiba bun. Kane ka long tang ka dak ban pynkynmaw ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin buh ka jingshaniah ha U Blei. Ym don kano kano kaba eh, bad ym don kano kano kaba lah. Bad ryngkat bad u paidbah uba thrang bad uba angnud ïa kaban leh ei ei kaba thymmai. Paidbah ba ïeit, nga kyrpad bad nga kyntu da ka mynsiem kaba sngewrit, kumba ma ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi da thrang bad ngi da angnud ba ngin ïohi ïa kata ka lawei kaba phyrnai, ba ngin ïohi ïa kata ka jingkyrmen ha ki khun samla jong ngi, ka jingkyrmen ha ki kmie ki kpa kiba ha kine ki sngi ki por kiba pynsngew ïa kata ka jingsngew noh mynsiem haba ki peit ïa la ki khun kiba hadien ka jingpynheh pynsan, hadien ka jingpynlut ka jong ki ka spah ka hajar ka jong ki, ki shem pynban ba ngi don ka jingkyrmen khamtam kum ha kaba ïadei bad ka kam ka jam. Paidbah ba ïeit, kine ki long ki jingshisha ki jingeh kiba ngi ïakynduh mynta. Bad ki don ki daw kiba bun balei ba ngi long kumne. Hynrei nga khot ïa phi ki paidbah, to ïai shaniah, ïai ap ïa kata ka por bad ngin sa ïohi ba kan sa poi kata ka por ha kaba une u lyoh uba la kah dum ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, une u lyoh uba ai, uba pynduh jingkyrmen ïa ngi, ka jingïatylli ka jong ngi ha ryngkat bad ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei, U Blei un ïarap. Bad ngam don kano kano ka jingartatien bad ma ngi kum ki nongïalam jong ka party ngi skhem ha kata, ha ka por ba ngi sdang, bun ka jingshah kynthoh. Lah seh ban leh kumta, ban ïaleh ka election khlem pisa. Lah seh ban, mo, ban jop election khlem kata ka khawai dawai. Ha ngi ki nongïalam jong ka party ngi ong ym don kaba eh bad ym don kaba lah, bad ym don kaba lah bad U Blei uba ngi shaniah. Ngim don kano kano ka jingartatien namar kata ka daw ba nangne shakhmat, ha ryngkat ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah ha ki jingduwai, ryngkat bad ngi ki nongïalam, ngan ong ïa phi, tang sa poi ka por ba ngin sa ïohi shisha ba kane ka ri ka jong ngi sa shisien pat ïa kaba la pynim pat, ba la pynbha pat, bad ba la pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba sah ka long To ngin ïa ïeng ko ki paidbah ba ïeit. Ngin ïa tei pat. Ngin ïa sdang shuwa. Lada marwei marwei shimet. Ngin ïa ïeh noh ïa ki jinglong kiba rim ka jong ngi. Kaba pyrkhat tang ïa ka ïa lade shimet. Ki jingpyrkhat kaba tang na ka bynta ka nga. Ngin ïeh noh ïa kata ka jingpyrkhat pyrkhat. To ngin ïa tei lang. Ngin ïa leh lang na ka bynta ban pynim, pynbha, pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Da kaba ngin ïa snoh kti lang kawei ha ka jingïalam jong ka Voice of the People Party, ha ka jingïalam jong u Rangbah, President Rangbah ba ïeit jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ryngkat bad kiwei ki rangbah kiba la aiti shisha ïa lade met bad mynsiem ban leh ei ei mynta na ka bynta ka lashai. Nga khot nga ïawer ïa phi ki paidbah. To ngin ïaid lang nangne sha khmat. Khlem phai dien shuh. Ngin ïaid ïa kane ka lynti kaba thymmai. Ïa kaba ïeh noh ïa kaei kaei kaba rim. Ryngkat bad U Blei u nongïalam, u nongpynshoi por u jong ngi. Na ka bynta ka lawei kaba shngaiñ, ka lawei kaba shai, kaba don ka jingkyrmen ïa ka ri ka jaitbynriew, ïa ka mariang sawdong sawkun bad ïa ki khun ki kti kiba ïeit ka jong ngi. Ïa tang kine ki kyntien, ynda phi leit phai sha ïing, leit suk, Blei un long ryngkat bad phi. Ïai kynmaw khlem da klet ha ki jingduwai. Duwai khlem da pud na ka bynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, na ka bynta jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party bad ïa kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong nga ka jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.